Uwei u heh officer ka Jammu and Kashmir u Raj Kumar Thapa, 55 snem ka rta, u la duh noh ïa la ka jingim hadien ka jingther bom ka Pakistan ïa ka ïing sah jong u kaba don ha Rajouri District jong ka Jammu and Kashmir bad arngut kiwei pat ki la mynsaw jur. U Raj Kumar Thapa u dei u Additional District Development Commissioner uba shakri ha Rajouri District jong ka Jammu and Kashmir bad u dei uwei na ki officer ba shakri hok ïa ka kam. Halor katei ka jingkhlad noh utei u officer, na ka liang u Myntri Rangbah Duh ka Jammu and Kashmir, u Omar Abdullah, u la pynpaw ka jingkyndit da kaba ong ruh ba kane ka jingjia ba sngewsih ka wan tang shi sngi hadien ba u ADDC Raj Kumar Thapa u la synran lang ïa u Symbud Myntri Rangbah u Surinder Kumar Chaudhary ha kylleng ka district, katba ka Pakistan ka dang ïai bteng ban thombor ïa ki katto katne ki jaka paidbah ha Jammu and Kashmir bad leit ruh ban sngewlem ïa ka ïing ka sem jong utei u officer. Ki shipai pahara ka ri India ki ïoh ban kurup ïa ki bynta jong ka drone kamikaze jong ka Turkey ha kawei ka shnong kaba don ha Nowshera, ha shilynter ka Line of Control ha Rajouri District jong ka Jammu and Kashmir.